Ki khubor bat ki jing tip ki baman la kasni hau new channel skeman su channel singa bha subscribe no menta. Song ki MP liang persya barok simit haplau ka parlimen namar ka Manipur. Ki MP naga kenhun ki liang persya ka India National Development Inclusive Alliance India kilasong barok simit hakmat kadur umat Mahatma Gandhi ha parlimen kum kadak jongka jing singaw khia jongki halor ka jing thut ka ying dorbar parlimen ha kilaisni baladev kiliang persya kidawa yau Narendra Modi Menteri Rangba du Bankren ha ka ying dorbar jongka parlimen halor ka jigjia ha Manipur bat kiliang persya kidawaru ka jing kren ka batani bha halor ka jinglong jingman ha katei ka jella kitei ki MP ki badu ya ki jingtho ki ong Indian for Manipur bat ki noyalam liang persya ka bakenthup ya ka Congress Amli bat ki AAP bat ka Tribunal Congress TMC kiasong barot simit haplau jongka parlimen usaget gokhel unongkren jongka TMC uyathu baki liang persya kiasong kelain barot simit banai mesin ru ya usanggel sing UMP ka Rajya Sabha nakatei ka AAP ubala sa suspend naga jingsong dorbar tang namar ba udawa ya Narendra Modi Menteri Rangba du baun wan keren halor ka jinglong ha Manipur hapo parlimen menmit kasngi habakren saka ekvitar usagel gokhel luang ngi ki MP na kiseng baper ki badon haka kenhun India kiadon lang ban ai mensin ya UMP ka AAP usanggel sing barok smith paling ba ulah sa suspend na ka jing song darbar ka badang sa